Daki pau hajar ngut ki ba na kaleng kisnong harilum khasi pe jaintia menta ka sngi kila tu cha kisnong nong sder kata na ka benta ben saki ya jingle ne makhadu yu Dr. Ricky AJ Singkon ka bala pelong hamadan ICAR ka ba hasnong nong sder haka te ka jingle ne ka bakhadu yu Dr. Ricky AJ Singkon nalar ka jingdan ne ki pau hajar ngut ki ba kladan ru ki hi ha ka sarkar jilla ki ba kan thubi umas ne bhalang dhar sembut menteri rangba Dr. Mukul Sangma nong Eliam Kalang Persha Uba Ardan Miller Basayamain MLA nong Kram paru badairu Presiden Rangba ka VPP nang taki MLA ki MDC lembat kiwai.